aku beli fi sasisen daga kertang ga bathiam tam jong utrai jisu sasisen nan kerani isi ke bakhaddo hagabakan hagabenta ga baningkong nga kerani fish pangisi ke bakhaddo mang habaga bible ka kerani isi ke bakhaddo kamot kisi ke bakhaddo jong ga ya jong ga jingai ka bangi ngi ementa ka bangot ka ya jong ga jingai kan sakot no bat kala jan kot no Tihaga ni kapur, ngan beteng ini ke jingkran jangai ke singi bakhaddo. Da ka banga ai kerteng ini ke benta ka ba ar janga. Ka jingkang ka ba oblay ula jan ban kham. Ka jingkang ka ba oblay ula jan ban kham. Ini fa na ka kitab Jenesis kalau nang ka ba nyaw ka dukan ka ba khan rio. Baktian jong oblay ka ong kumni. Bat kitu ki ba le besut ki le shinrang bat kan thei nagado baro kumba oblay ula hukum yu baru try ula khang yu shapo kalan ka bakhaddo jangan ni ka dekat kong baru try ula khang yu shapo kaptu kan nisna mensyua ngapuli ka ni ka dekat ini ilani bakhaddo kong baru try ula khang yu shapo ilam jingker ko ka bakhrau ka jingim jona daga banga small thu ba plan ya ka jingkhang jong ka yingling jong nawa namar ka ne ka banga puli ka des pang yingling jong nawa ba ka jingkhang jong ka yingling jong nawa ha ka ba khaddo ya wai shwamos ba plan pan ham no arta ya uslap ukhlam kham u nawa de ka ktib lai ka ba khang fi de ka ktib lai ka ba khang ndai satya ka ktib reo fi da ini ilan iba shilan jong ini dikhat Ublay ula abu lupa ya ula pen idak lupa nganom ula pen idak lupa kadi ka belum prophetic bahaka wai ka singi ublay on sakhang ya ka jingkhang ka bakrau ba unom sha ba ka ktibrio kan kham ba kani ka ya jing ka jingai paralok anda ba ublay anda ba kan kut no on khang no dei setia ban khang ubrio dan brio bala ban khang ni ka ya jing ka jingai sa shisen ublay on khang Eka jengkam, kaba kham krau, kaba kham he, deki hajar sha, bali aga tu ka jengkam jeng ka yingling jeng nawa. Reila kumno na ini idikhat. Hidan kamban tiap. Pa menta kini kisi bangingi em. Dan ka jengkam kaba ublay ula ajan ban kham. Kata ka deka jengkam, jeng ka ya, jeng ka jeng aye. Pa ublay sa kham no, ya ka deka ya, jeng ka jeng aye. Kaba kamat kaba ar ni. Kabagitan ka man sotu gade hakan no ko ruko mo ble un khang ye ni ya jeng jeng ye hakan no ko ruko mo ble un khang ye ni jeng khang jeng ya jeng jeng ye ka jing tho jong upol shi ki Thessaloni ka baning kong ka na ka basau ka khat ka ba khat san khan riu khat nyau ka tien jong ble kong kum ni namor ka ni ngong ni fi de ka tien utrai ba mangi ki badang im ya ki bala pensa hadu ka ta jiwan utrai dan leleng yang yo let shua ngin om yo let shua ya kita ki bala yo thia na ba utrai hi unon hier na banan ba ka jingri sa de ka tien sawau angel ramba ba de ka turoi ublay ba ki ba ya ba kris kinemi pat shua on de gom ta mangi ki badang em ya ki bala pensa on rong no yang in lambat ki hakin o ya ka ban ya shem ya utrai ha ka sun banan de kum ta ngin ya ilong junom lambat utrai kami ka mga puli menta lagi Thessaloni kaya thu yang ni ha ka no ko rukam ublay ukhang yang ni kaya jeng ye nganget hisna bhai ka mga puli ka ba ka ba ublay ukhang yang ni kaya jeng ye Jesus Kristus namte na siteng soy kanan ka jing perta ka jing sawa jang sor jang angel ramba jang ublay ka turoy jang ublay kan rio ka ba kang ki ba yap how Chris ka ba bhai ka tien ka ba kang ki ba yap how Chris ki bring ba shagri play ki kristan ki ba shisha ki ba nang let no shiwa jangi ki ba da shagri play shisha ngana ba shigante ki kristan ki ba shisha ki ba nang let shiwa jangi ki nya mi pa na ki jing da Bakal tiang jom lekong yang ni kibadak yang kibala pensa hadu kata ke jiman jimu on penkelador yang bersiklet mat ke khbat on penkelador on penkelah ke babel gam yang kebangin ya her ni shemi utrai hang te sun benar kata kadai ke rukom ba ubleu khang ke jingkhang jangga ya jangga jingai ya gani kabanga pule menta
Ngajio snow pa. Nalagi po nga dang hamkana. Nangilit siya. Siyang ya brio. Daday lele bamut bantep no yung tu brio. Tu ka brio lom jing tep. Shit puli bhai kani ka banta. Hoy kalau ka badai bangini puli mentaro. Reka bang aku apa ni finepor. Kani kita khat bagel bang puli mentah. Kirong ki badai bangin puli mentah kini kisni. Pan pen mau iki bangai bau try la jan banwan. Bakani ke jingja kala don hajan Ya kani la khat ka jingrong no. Hagaktin farang la khat ka garacho. Kawan hagaktin latin rapio. Kabamut rong no. Lani shim kensan, lani kene kensan. Kata kadai kaba kajingmut kaba fio nang ni. Lani kaba uble ukhang ye jingkhang jaga jingai uble onwan shim kensan, onwan kene kensan no ele kijong kibreo. Nang ne perthai da kaba upha ya Jesus Christ nang te ne siteng sun. Jesus Christ ye kadai ka juga jingja ukran ha Loukas kana ba khat nyo kan khat life on rio. Shibon ki brio ki pule wat ki Kristan hi ki pule gini ki kitian jong Jesus Christ hangnya Loukas bangong ifi kan yo lonong lifestyle for kim so to show Jesus Christ ukran yang ai kani snga bangan pule snga ba utrai ong gumne ngong ifi bahaga ta gamit kindan armod hagawai ga jingthia yawe an shimno ti yawe parani no armod ki kan take in etliat lam yagawai an shimno ti yawe parani no armod kindan ka lan kha yawe an shimno ti yawe parani no Jesus Christ ang armut kia thia yawen shim no yawen ni no lawan de shilok lawan de shiparalok lawan de shipara ubala klab mot ja kan ja la ka ja hi na ka jing thia agasi ba utra wan rong no kena utra ni ukuran hakilait liki jingkran namar ka jingwan jo Jesus Christ kan ja haka shiklama Utrabong armon ka jingthia ukraine ka por mi ong armon ki kan thai ki etliat ka ukraine ka por step ka por janme ukraine ka rukam jing ki jiu ka to ka spasnam ba ki etliat yo kyo sha ban sha jingba mun step ban sha jingba janme ong armon hakalan ka ukraine ka por tre ka por mensni ada ka jingman jang Jesus Christ kan ja highway kilama But finter, la ka ja hari jani hagapor min mi hakimi ki jaga kala balong step kala balong shitar senya kala balong hagapor kan isyar kala balong hakipor ba fair fisno thu e kata ngam don kam ban chai e mat ka da utra ukraine ni ge jingja hagabakran hagarukam ka fair ka dei ka way kan ja highway kilma namar ka ta da ngar sin ko mangal fi haba utra bang armot ki thia ga jingthia Ilawan de shipara, armut kia terlihat. Lawan de shibasam, armut kia tray lengkap, parabaya kata, gijing ta, jingi ba fair, andre ubal kabala klab mot, kibri ba shakri blai, kibala da piang shisha Jesus Christ, ki Kristan ki shisha, ki ba em shisha kat mukti blai, hagata klimat kinja, Nabar ba utrai, uwan banrong. Upolo ang siginong koren, haka siti ka banikong jung usigi koren. Kalana ka ba katsan, katakot ka ba, tangan puli na katakot ka ba sanfuway, sanfulay. Hakini ngayon to e figa jing mayan, nginom yot hiya baro, heruan penkalayang i baro sisendon, haka ba shiklip matken, haka turoy ka ba KHATDUH. Namar katuroy kan sawa onda gumtai ke bayap on penipat ki bamput bat yang iwan penkela namar ka dei da lei ya kani ka baput ban phong ka bamput bat ya kani ka bayap ban phong ya ka bamya upol hani wong yang ia ka shiklmat on penkela in a twinkling of an eye hai jingki batang tiap jong ka khmat ka jingwan jong Jesus Christ man rong no ele di jong kan ja hai shiklmat tang hai shiklet ba nga ko ne fine ko por de ha ka ne ka rukom ka nyuble u khang ga jing jong ka jing ai ada ka ne ka jingro ra ka ja hai khilma filan kam ban tiap dai hai dai khilma berse mo ko jong ble u le no
Kau mengalau ang bentar ka banin kong. Dia umun semua kau jauh leh ubalai ban peri thoi ni akhmat jauh Jesus. Barang kini kita kibala pediang ya ketian jeme, kibala kloi ban ngai jeme, kibala mala sius pak na tina perthai. Mesti jauh leh ulet no. Kajing ayai, kajang ubalai, kata kajing sius pak jauh Jesus ka ding fnar bang yang kajing ayai, kata ubalai un weng no na perthai. Kalau kot kaya jangka. Kajing yang apa gospel, kan kot kensan mai sebab hai tai kelet ma. Kalau kot kajing yang apa gospel, kapalan kamet kajang Jesus Christ, ki Kristan ki bashisha na perthai kin jadut ha kashik kelet ma. Kadai yasngi, kabak kemet ni kibri kabla suspa jang utrai. Rai para lok tutip kadai yasngi ya batrio ya ka perthai. Kadai yasngi ya batrio ya ka perthai. Tong ngania na kam sakpa. Rai ka banga pa bali fili por da fikali hakan ko kom te o pleo khang ya ka jing khang jang ni ga ya jaga jing e ka ne ka banga lapet i fi ni light ligi jaka hakata ka ru kom ka yu play un khang ya ka ya jaga jing e Jesus Christ man te na shiteng sun onan shao no ya la ki jang ki prio yangi ya ki bala nang le shishwa jangi ki bring ka shakr play on pin mi pat ni ki jing ta yangi an pan kala ha ka ba shik le ma jang khman Kenal parlok, ngin kup Jesus Christ dalam ipan naga jingtap. Jesus Christ dalam ipan naga jingtap umdon kam shui itu ke jahan perthai. Umdon kamet kabakan zaman siang. Umdon shui kamet kabakan jado. Haba ulam ipan naga jingtap. Mangiru ublay un penkup ingi deka met kabatan buram kamet kabakan jabadan. Kabang ngapuli mentan ngi Korean kong kani kamet do kamet ut jangi ang Bible. Ngin kup ya kamet kabatan buram. Hakasi ba utrai wan pangine her bane kedui utrai hasun badang. Para lok kata ni ke jinja ka fla. Kabale sila dengan kerana garukam jomuru perthai. Ka e baban berkat kata. Tong ini ya do kam syakmat kabalai. Habaka jingwan rong no jong utrai kaja. Habaka jingwan rong no jong utrai kaja. Kabaning kong. Kaperthai kamyo i kamyo sngo. Namun ban ong kiba syaino ang ne perthai kinam yo i kinam yo sngo. Namar bangiru agak takapor anda habala penkelai ngin yo ngim yo sngo ne skor bakin jado. Ngim yo i de gini khmat ki bakin jado. Ngio sngo da khmat ka bakin jaman sim jani. Ngio sngo da khmat ka bakin jaman sim jani. Ngamor ban ngio i de khmat bakin jaman sim jani. Ngio sngo da skor ka bakin jaman sim jani. Kaperthai kami asno iru ya. Kabar, ka jinja ka bakan san jong kibrio. O ka jinja ka bakan san jong kibrio. Kibrio kin ja na ki jaka ki ba fair nganum dong. Kibrio kin ja na ki jaka ki ba fair. Rei ka bangidon ka man syong gare hane. Hanno habadan kibrio ki ba shakri play hanno habadan ki kristan ki ba shisha hi. Lagi ki ta no hagata ka kan mari kin ja kan san. To kin ja kan san. Nang tapa de kandan ki jingjaro ki ba fair ki accident ki ba fair da singan shu ai way artli filaban perkhan ma firu kalaban long doktor uja naga jaka ba udang mut ban puit ban shna ki nong pang jengu mo naga to ga jaka puit brio naga oti nang to balai ba udai wala khala mot ka jana ga jengwan jeng try kan ga jing fla ka ba kraw ki badan lang hang to ba ka jing shaptin kan wan driver nong ya kali wadangnya eka kali ujara kejakan sana ke kali ba udan kano hikai school badang hikai school kadang hikai kansan kaja baru apa ki kena school ki itu kadai ka jahan jangka lani ka jahan jang tu no hikai ka bahap no to mar daga da ngap ka pa ni fili ka por kadai ka jingja ka ba ka ki jinja ki ba fair nan anda habaka jaka jingwan jong utrai ka jingrong no tu tiap ba kisurak parokin blok kisurak ba alai naya krani kisor ba sorsan kisor ki ba khamret kin blok balai kin blok kin sakot kanan ka jing sakot kali ka ba kraw da sni mar ki ba nya ka kali kim dan shu nalit pe ka tu ka jaka ba shong nong nya dan tan ka jan jong tu brio ba nya la ka jan jong tu ka brio ka ba nya Karena kajing kumar kaba kraw do kata-kata. Bahkan do kajing syakti na mar kibri kinting syai itu priuja, syai itu ko priu kaja.
Kau beri film por, kan don ke jing peluk jadi karkhana, kan don ke jing peluk jadi factory, ke jing petai jadi factory, kiba he, balai, namar kibrio kiba operate, kiba try hang tu kim dan show. Ada apa kerja, ke jing wan jeng utrai, haga klibat jeng ke jing wan ke jeng utrai. To, kan ni ke jing rom no jeng Jesus Christ, sila ke jeng kibrio. Haba oblei ukhang ya ni ke ya jeng ke jing, kan long ru ke jing ja kaba pelatam haga history. Kajinja ka ba tama ka history jang uprio. Kan longro kajinja ka ba kulumar tama ka history jang uprio. Kam kulumar tang kata kajinge ja uprio. Dong kan unda kran atang kata kajinge ja uprio. Refitem ngap ka ba ifine por kan kulumar. Nadu nang ne kan pun kulumar ki sarkar jang ka perthai. Kan pun kulumar ki sarkar jang ka perthai. Ki sarkar jang ka perthai pero kin kulumar bare jaga ni kajinja. Kalaban ka jing kalan jang ka yok ka economy kan collapse kanan ka jing kalan jang ka yok ka ki ri ba fair. Nang taman ba kol bare ki niam ro kin kulumar kanan ka jing kulumar ka ba kraw jang ki niam. Ndan bala ban jiba shay ki briu ki ja. Ka ba snosi naong ka ba snosi. Baki Kristan ki balai kai ki baklan shakri bhai utra ki badan jingte ka Bible ki bri ki batip kat to kane ka Bible ki te bala day ka jingwan jong Jesus Christ kala day ka jingwan jong Jesus Christ ka day ka bakthang ban shai no ha ka sngi jang ka jingwan jong utrai ka day ka bakthang parolo ban shai no ha ka si jong ka jingwan jong utrai haba maong ka prathai kan kulmar parolo ngam da kran e tangi kita ki bashabar mo ki bashabar angal ni haka do kemangi bagi ja ki brio mo haga ta rukom ndai ka banga ka ban kran ka dei ru haga bagan jam sia fi'i kan ne ka prathai kala jot kan ne ke emang sala kala pot kala da pot shisha kan ne kadang ka klimsi ka auria kan ne ka bamsat kan ne kadang ka jing snail halanda jang ki mo ki jing ja ka prathai ki ton ki ba triam ki ba snail ki ba brio le kan ne ka jaga berai kan ne ka perthai kala dam ne jing tian perkhat sama fi parlo kan jayu ya ka perthai haba uble wenno ya ka jing ai haba uble wenno ya ka gospel haba mensim jong uble ru u kan ria na perthai hangamaroi uba hangamaroi hai jing perkhat janga haga ta ka por ka perthai ka riklau ka ba kenja kadan ka jing kenja ka jing tamang kadan ka jing peng jong ka khli kadan ka jing shakti kan sanshar ka jing shakti kan don ka jing shakti ka perthai nama ki ai kini ki ka jing ai jong play ka gospel ba umun sebako ki ba pat ka perthai do manta kita kim dan show parolok na ka ba ni fine por tingin shakri utrade ka do jingi baro Kendia tongan kran, nrai namar jangi pap ki Kristan, namar jangi pap ki ban let ya kata siba utrawan, nanong sisa namar jangi pap ki ban let ya kata siba utrawan, marta dalam mana fir por shakri utrade ka don je fibaro, ngarangan shakri utrade ka don janga bro, pan yaya hadu ka bakot, kata ka sngi ka riu ka turai, anda ka don ka surjam anggal mo pertang sai, ngan yo ban lai fin yo ban nginya, he abane kendo yo nompen imba ye jangi uji Jesus Christ. Rena marjangi, ngalai lai tu liki eke. Na marjangi parlo, kadai ka jing siuspa, ka pura ka takasgi, ka jingwan romno jamu Jesus Christ yangi, ka jing kano jamu play ka ya jaga jingai hine pertai, ka dai ka ski jaga jing siuspa ka pura jamu play yangi. Pengen puli e fie ni ka por. Na ke Ephesos kalanang ka ba sao ka dekat ka ba life ho, sgap ha ka tian jamu play ka angkum ni. Tangan puli, sgap ka tian jamu play kom ni. Toa pinsu si fi yo men se mo khoyo blay da o bala shan sharp fi hadu ka taga sngi jong jing se spa ka babel kom ka sngi jong jing se spa filaban kali kan par se spa se ya ngala priya u Jesus Christ ngala kala ka bamot ngal shakri o blay kan par se spa se ya filaban kali kom ta la se spa paralo la se spa La suspai ka men sem jong fi, la suspai ka jim jong fi, la suspai ka lor nyang jong fi. Hari kini ka jing suspai ka ba thok kini ki Ephesos han ni. Ka de ka jing suspai ka ba khat do jong play kini ka mat do jani.
Ngalaban ang kumni, ka jing sus pa jong play yangi, nagani ka jing im perthai, nagani ka jing im do. Baka ni ka do kan let no on ngin kup de ka met ka badon buram, kumu Jesus Christ ubalami pat naga jing ta. Ka met ka ba kenjabanan. Kata ni ka jing sus pa ka ba kaktian jong play ka krana ni. Ngin yo e ka jing sus pa ka ba pura ka jong play. De ba ka download fi pule ka Bible. Kaktian jong play ka do bat ka snam kimbet ban yo e ka hima jong play. Gimla balai dekat meddo sebenarnya. Plain pun keladoring un sius pa pura. Ngano say sin kadang jing sius pa ka pura jong balai. Kabaar. Kajing wan rono jong Jesus Christ lagi jong kiprio. Yang iki bangai. Kadang jingkerman besok. Nadi ka jingkerman ka baim. Kumo ang ka Bible how Titos kalau nang ka baar. How Titos kalau nang ka baar. Kadkot ka ba. Ngamo ang kalau nang ka balai kadkot ka ba kanlai. Baik gaktian jong mobilai kong kumni. Tangan puli ya ka aiga gaktian jong mobilai kong. Maaf ya nga, kalau nang gabar kan bakal lai hoy. Kimi ya kami ya kata ka jingkerman basok, badai ka jingpen pau ka burong. Jong mobilai bakrau baru Jesus Christ unong pen injeni. Kababu kong kimi ya kata ka jingkerman basok. A blessed hope. Ya ka jingwan rong do jong Jesus Christ ya laki jong kibreo. Kababa kong a blessed hope ka jingkerman basok ka jingkerman ka baim. Kenmau kadai ka jingkerman yang i. Haba uplay ukang yang gaya jeng jengay. Ya ka percaya kadai ka batrim hadu kata Henry yang i gimana suspa kadai ka jingkerman. Parlo ngi up ya kadai ka jingkerman. Namar kana tengin syakriu try ka dok jengi bar. Namar ngi up ya kadai ka jingkerman. Kabalai. Kajingwang rong no jong Jesus Christ lagi jong Gabriel. Kadai ka jingkini kentat jong ublay yangi nang ni na pertai. Tongan da puli ya kata kasiti ka baar jong Petros kalau nang ka baar ka dekat ka basan du ka dekat ka bakandai. Ar Petros kalau nang ka baar san du kandai ka tian jong blay kong ni. Pet ha ka Bible kong ni. Ga ba tian jong blay kong ni. Balada shimla rie ya ka pertai ba men barim Henry yo ndawa no yala ka hop. Lambat nyongot ki wei pat ulari kendong. Menba ura penwani ka jin shlai hagata ka perthai ki bam rublai. Haba ura penlang tpai ki namba ka sadam bat komora. Ula pen ram yaki da ka jing pen kalan kram. Uda bo yaki banlang ka ruka maham yaki ta ki ban im bam rublai. Tina ula kne kan that no ya ulat bahok. Ya bala pen snau satyano da ka jinglong krek jeng kita ki bamman. Nang tahaga bastang juga dekat bakandai nang pulilut markan slam nang lech juga dekat bakandai utrai unang ban kne kentat no iki berublai. Saya sih utrai unang ban kne kentat no iki berublai. Kata kadai ga iba kaktian jong blai kong. Nganong saya sih kajingwan rono jong Jesus Christ lagi jong kibreo lani ka sri ba blai kan no ni ga ya jeng jeng yangi kadai ga ba blai wan kne kentat. Kabal kong Habala pulih hang ni fisnap fios no. Bau play ubu ega jingcha jang si jang no ega jingcha jang perthai jang salam berkamera kum ka jing maham. Bangin em ki baru play bangin long le kai baru play yang ni ki bersher play. Kare ka jing maham. Ujus ka sang kisi ba khat ki nam kisi jang salam berkamera kum kisi jang ula. Ujus ka sang kisi ba khat ki nam ki por jang nawa. Kumba fiori ba shiwa ba oblan perhaps slap wang shay no wa khili rung no ha ying le shiwa ba oblan perhaps slap sadaka ding ba de hasada ber kamara wang yu phai yang ban tan go yu lot ber kalong ying jamu shaba jam nang ba sadam to te parlo ba shiwa ba saka wai pat kapor ka ba trem ane ka jinai play ka ko na play saka wai pat kapor ka ba trem kan wana ne play u play un pen kendriano yafi un pen kendriano yanga un pen kendriano yagi ki khon ki jabu shua ba ka ya ga batriem kumba u blay ula le ya ulat kumba u blay ula ya nawa kata ka dei ka ba u blay ula ka bota kata ka dei ka ba u blay ula ka bota fia banga krani ki ne ki ai ke nga ga shei per khat el de kum ne kham tam le krani ki jing singala wat mentaro no ki brukin ja Kasi kibru kelabang kinja seba, kinja kata kelaban lo kibru kinja lah kerja. Nasi berkali onawa, bawa nawa om kan selai ke om kibru kelaban onawa kinja se kum kata.
We bring jong oblay Ukraine chang Noah wang kumne wang. Noah is a fool until the flood. Noah udah be tak ada pendawan ke jing silai. Ada lawan ke jing silai. Ada lawan ke jing silai. Kibri kisaman kendet beriu. Kila banong kara take ketien jong tu teman. Kara take ketien jong. Kisaman leban wat ke jing le. Kisaman panma. Kisaman pertabanong ma pingi plelam yengi. Noah dia beri jong play dan kadang ke berjam. Dari tu tiap lah kebentar kebaning ka bersakma kelak penifi. Bau play ukang ye ke jingling jong Noah. Mende Noah ukang ye ke jingling. Mata Noah unom la pen le ye ya. To. Ndai ken ma Noah jong kibreu ki basai ene perthai. Ngana namo banong ngan pule de ka bau Jesus Christ ong ga lanong ga khat ga banong ga arfoi jong Loukas. Kini kitien ke badan kampalat yengi paralok. Jesus Christ Ukraine gane. Hakati syayanga ifi ke banget banginum le kai dalai le ruam. Namar la ni syai kababu kong ke jingriam. Tare wafla bau Jesus Christ kita gini kitien jong Jesus Christ tongan de pule arfoi lanong jong Loukas ke de khala bisa punri. Namar kata tu sumari ladi yo kumno ke dono jofikan smokhia daga babam lolok badaga babuai badaga jingus lai perthai bagata sikan lap kindet ifikum ke jingriam nama naba kumta kan ngat hakita baro ki besyong sa aslah ndau baro namar kata tu syarai fi hala gasni daga baduai ba yo nyau ye fi ki babet ban lat no na ki me ki ai baro ki ban saja ban yang hakmat ukhon ubrio Jesus Christ ang jingriam. Kanwang ka anda kalalay ka nagaya jung ka jingayay kababuan ang takalong ka jingriam. Katiyan jingriam kam nega smotanat paralo. Laga smotanat negam smotanat. Anda haba ka nagaya jung ka jingayay kan kotno. Kibriu kin jikin babi. Kibriu kin babi nang balay bangaklan kalamot. Kabak tam gaday ya kibriu kiba long Kristan, kiba klam im shisha kumu Kristan, kiba klam lebaga jere je kiba blay, ka jing thang je gi lambat kin ong yer hakata ka por, balay banga klam le bhabat ublay, balay banga klam shakri bhayo ublay. Paralak namar taga daam ka bani fini ka por, tungin le bha, abang shakri o try daga don watching. Na ka bani fini ka por fitir kan. Oh Jesus Christ mentau dan ka ketika monjong ka. Anda haba kalau dega porban penkut na ni gaya jeng ayai nga perkhat mana playuk pau nong yau khon jama ko basong na ketika monjmo khele shauno ikibala sispa ki jamme na thina perthai nabar ngan penkut no ya ka ni gaya hai tai khlemat kanja ka jiwan jong Jesus Christ nang tai na sitang sen parwan shau ya lo ki jong Kasishaw Jesus Christ ukran hagalanang ka afusaw jang ka gospel jang Mathaios kadkhat ka saw pulay saw pusaw try wong kumnesh pangadigasni ya kani tefitep balada utraye mula tep hamno haganu ka poro na nong tu undala ap barundala undala shaban prat e gayeng jugo naba kumta phiro tolam ki bala kloy nabahaga porba fimmot uwan ukhonu priyo shisha ya kata ka singi jang juman jang tram dan batep ndrei ki baja ya ki dak jang ka porte u Jesus Christ u yatho yani na kwa ba ni fini ka por u Jesus Christ ya unang to mjudan batep ka ka por anwan na marta ka daw try ang niwang hakiktian Jesus Christ tulang di bala kloy kamot tu pun kre namar ka por ba phim poi berkha unwan ukho du brio blame kur khui fi ngen sa pateng pat sa gabalai blame kur khui